Hadin Sausnam hakaba Lionel Messi ulami no na ka Barcelona ha usnam Arhajar arpaway. Lionel Messi ulalej ban jengok biang ya ka stadium jong ka Barcelona. Bat umsyum pentip yano kibadon hapo ka Barcelona. Kadao ka penlong ya Lionel Messi banom yatu yano hakapor ba ulej jengok ya ka Barcelona. Kadai namar ba ukwa banlong private. Bat ban penlut ya kapor tang marway. Kane kajing bom pentip Messi ya ka Barcelona. Ha kapor ba uwan jengok ya ka Camp Nou. Ka pen phaipat sya kajing sngau si bat kajing bom sngau hun ha kapor ba Lionel Messi umi no ha usnam Arhajar arpaway. Hadin kajing wan jengok jong Lionel Messi ya ka Camp Nou ha Barcelona. Messi ulah pelaj kawai ka post hapo ka Instagram jong ulah penpau ya kajing khma jong ya kajaka kaba pen kemen bha ya Kane kajing wan jengok jong Messi sa season 4 ya ka Barcelona. Kala penlung mensem ya kifan jong Messi bat ya ka Barcelona hi baro kawai. Namar ba Lionel Messi layalak kai ha kane ka stadium jong ka Barcelona lakumba arpeus nam tam AA. Bat kadai ka klub Barcelona kepala penhe pensan ya Lionel Messi ha ka kam yalak kai football. Kadau ka penlong ya Lionel Messi banom yatu yano ha kapor ba ulej jengok ya ka Barcelona. Kam tam ya presiden jongka Joan Laporta. Kadau ka ba shalendet ha ka jingmi no jong Messi ha usnam Arhajar arpaway na ka Barcelona. Kadai na presiden Laporta. Messi ukeno ya Laporta. Bat syum ya keren syu ya hadu kine kisngi kiba menta. Kadau ka ba penlong ya Messi ban le jengok tang marway kalong ba kwa ya ka klub Barcelona bahkan pendon kam na ka menta ka marketing lanai ka politics. Kumba ngitip baro ba Lionel Messi udai ubriu uba jamnut bat uba jai. Bat ki paj ba klaju khot ijru ya kum alliance. Na ka jinglong per jong ha ka kam yalak kai football. Lionel Messi umi na ka Barcelona da ka jingjau umat thang ha usnam Arhajar arpaway. Ha ka ba ka klub Barcelona kamla syu ban penten mai ya ka kontrak jong na ka daw jong ka kendon jong ka La Liga ha ka liang jong ka Pisa. Messi ulah ongru ba ngampat yo ai kublai khadu ya ki fans jonga. Kaba penlong ya Messi ban mi no na ka Barcelona ha usnam Arhajar arpaway. Warla ulah menjur ban penhiar no ya ka tulop jong kadai na ka daw jong kinong penyaj jong ka Barcelona bat na presiden Laporta. Parlok tang katne ka khubor syafang ka jingwan jengok bajar jar jong Messi ya ka Barcelona. Lada habis ngau tenat ya kene ka video ngau pha wat klet ban like bat subscribe kublai sibun.